Kan National People's Party NPP kala Dawa ban penlong ke jing Thep vote Biang hagi polling station hapo Alichen cluster han Nagaland da ka baken no baki don ki rukom trekam ki ba om ya hap bat wan ra ru ke jing penwit ye ki dong Thep vote ha koridang constituency. Ke NPP ke Pyntieng do ganseng bi sang ma ko muker tong ha ke election chiteng samoy na kane ka constituency ya ka ba ke election la penlong ha ka khandai tere uyayong hajar pun riu. Hak ujor sa Election Commission of India ECI ke parti ke lapan pau ya ke jing hiar ke bapher bah ha ke jing wan Thep vote ha Alichen cluster ke balapan mi ya ke jing sokhia halor ke jing khu jong rukom jet nong mi khman. Kalau ong banaki lai hajar lai spa shipo ngot ki nong Thep vote ha Alichen cluster ki don tang shi hajar lai spa ar pulai ngot ki bala Thep vote ke bapan i ba ke jing wan Thep vote ke long tang kumbal lai pu khandai point khandai percent bat kani ke mut ba hadu 100% ki nong Thep vote kim shem lala ban pendon kam ya ka hok Thep vote jongki. Hak jinge per ke bakrau ki jaka Thep vote bamarjan ki la yo banya shim banta khambun bha hak ba ke jing ken jong ki nong wan Thep vote ka long hadu palat nyopo percent hadu khandai pu khandai percent. Ke parti kala kedo baka jing don ki bor Pahara kham tam ki IRB force kala wan ra ke jing tieng ya ki nong Thep vote nalor ke jing slam ke ba hadu shikanta na ke por play jing Thep vote. Keseng kala pen pau su ba om sham la shim ya ki lat ki lenti kum ke jing penjalan ya ki kenta Thep vote da ke ba pendu hok ya ke benta ke ba kongsan kham tam e ki nong Thep vote han nong kendong ki kenthai ki nong song snong ki bala temen bat ki nong bala sngi. Ke NPP kala IT ru ya ki sakhi da ki video sya ke Election Commission of India ban pensisha ya ke jing keno jengka bakala don ke jing penthot ya ke jing Thep vote bat ke jing penthot ya ke rukom sensha. Habatin Paidbah ki kishap ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jing som Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.